Hagajan miat juga kat kendai terik lebar arhaja arpusan kat baki dekat ka hinyau trap youth council kidang penlong ya kejing kendra drugs haki benta ki badan hamot pran yaudo bat ter shado mau ba kalami kejing pen inia hapadang ki dekat ka HYC bat ki bar Jylla ki bala suba badai ki nongdi bat nong Khaïi drugs. Kini kejing pen inia kalami kat baki dekat ka council kidang temu ban pa pen iya ka pelajong kini ki bar Jylla ki baka seng kala yok ban bat hendrai kini kila keren bahaya pen ban bat jelek persya ya kejing betha ka bala jan poi ru shado uput ban mi kejing Huri Hura. Badai hadin kejing wan poi ki noi lam ka HYC haringkat ki bor pulit ka jalu para outpost lalak ban tek lakam no ya kini kejing nya kenang ban laj ban mi kenu kejing Huri Hura. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya